Iniro baden pindon buron Allah kapor. Ya the sacrament berlidah berdoa pada mulai. Iniro baden pindon buron Allah kapor. Ya the sacrament berlidah berdoa pada mulai. Iniro baden pindon buron Allah kapor. Ya the sacrament berlidah berdoa pada mulai. Ka buron kaupa kaukun bermen sim bakui. Kumbaga long hagam nikro kunjung mendapat marabochanom lachanom. Amen. Putrai Jesu ngisnomu yame nirot yame ngipindon buron yame hagenega janmi yamaba melakot melawer ini ban mane yame hagenega sni kabah new jaga Jingpynkhreh Pentekost Rangat bad baro kikun kibashimenda online iwanchame Jesu kerku kerdo ya baro kibawan tuai shirhem hagenega janmi kumbah dua ya ki apostol rengkat ke Maria Tesoti ha kamerane naga binda ka sni buram Pentekost hadi ke jingkyu jamesh abene ngiru iban dua rengkat ke Maria Tesoti rengkat baro ki rikoi pamangi baro ginang yaman pada kenduk ya ke jingi jame lembang ne janmi kergo kerdo ke Jesu ya bal kikun kiba trang yeme agene ke jenni pakinang dap da ka bor jeng men siem bakui bor jeng ke jingsta bor jeng ke jingi bor jeng ke jingte ke jing syempang ke jingti burong ya uperlai ke jing slor baka bor ban im ya ke jinge ke baskel bak ke jing riu perlai itu ayo ne ka benda ke sap ki pom bak ki jingai ke men siem bakui Batum juru iki soju mensia pakui mangi lam shisha ki bari balai ki bari ini Jesu kerkui penslai ini akene ke janni Akan datang upa pada kun pada mensim bakut. Amen. Gublay to one panyarap yanga, go try to employ panyarap yanga, ngangit ha ublay upa badon borbaro. Unong thao ka paneng bat ka kandil, bat hao Jesu Christ kun bamarwe jong utray jongi, yao balakon na mensim bakut, yao balakana ka Maria Tesuti, yao balasya leben habo Pontius Pilatus, Lazar na yau, laya balate yau, lahir siya kipayam, hagasngi kabalay ulamipat na kipayam, Lagiu siya paneng, usyong siya kamon, uplay upa padon borbaro, nang taan wan patan basyarya kapay imbat yakipayam, ngangit hau mensim bakud, haga balang Catholic bakud, haga ching yaslok kirikuid, haga ching map yakipob, haga ching mipat kado, bat haga ching imbam jukut. Amen. Kokpa jongi upa hapaneng kan long ka bakul ka kerteng jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me ha ka kendo kumba hapaneng to ay yang menda ka chimbang jongi ka bakala kasni bab tamap yangi yakirikang jongi kumba ngiru ngi map yakibalas niyo yangi batwat elam yangi sha ka jingben shoy Henry to belait yangi na kabalas niyo Kublai ko Maria, kabadak dar ching ai utrar don batpa lagar kuya pa na badengin kay, badlagar kuya sog mo chong hao Jesu. Ko Maria bakul ko mi chong blay duay na benda chongi ginongpo, menda batagabor ka chinyab chongi. Amen. Kublai ko Maria, kabadak dar ching ai utrar don batpa lagar kuya pa na badengin kay, badlagar kuya sog mo chong hao Jesu. Ko Maria bakul ko mi chong blay duay na benda chongi ginongpo, menda batagabor ka chinyab chongi. Amen. Kublai ko Maria, kabadak da chingai, utray udan batpalagar kuya pa na panengin kay, badlagar kuya sog mo chong pao Jesu. Ko Maria bakul ko mi chong blay da duay na kabinda chong ikinongpo, menta batagabor ka chinyab chongi. Amen. Kaburom, hau pa badaw kun badaw mensim pagkul,
Kumbag lalong hagabam ningkong kunjumin dapat parabor chinom la chinom. Amen. Kajing maya kaburam, kajing maya beningkong, kajing mi pat utrai Jesu Christ. Hageneka Jimaya, Togin Duwai, Nerabenda, Jingpynkhreh Temai, Jumensiam Bakui, Halo Kabalam Baroka Way, Halo Ki Bishop, Halo Elindo, Halo Elinium, Halo Baro Paichun Ublay, Bagilong Shisha, Kumgitaki Kustan, Beningkong, Agis Pas, Mem Beningkong, Adin Gajimbi Pachun Christ. Pakan don kadakashi pada jingle kampala chutrai akabalam kampa kitu ki bampat ngit adu benda yau jisuru kinsa wan bud yau baki ya ki bre bange kinsa long shisha ki nam burjo Kopa jongi Uba habneng kan long ka bakut kardeng chongme kan wan ke hima chongme kan long ka mon chongme ha ka gandau kumba habneng do aya ni menda ka chimbang chongi ka bala lagasi batma yangi ya ke ringang chongi kumba ni ru ni ma pigalas new yangi padwat yalam yangi sha ka chingben choy Henry the belai yangi na ka new. Amen. Kublai ko Maria kabadab da chingai utrar dam batha lagar kuya pan na bileng kirthai batlagar kuya so bo jong khau Jesu ko Maria bakul ko kmi jong blai da dwai na binda chungi kinong po menda batha bor ga chinyap chungi. Amen. Kublai ko Maria kabadab da chingai utrar dam batha lagar kuya pan na bileng kirthai Batlagar kuya so bo jong hao Jesu ko Maria bakui ko mi jong ulay dadawai nagbanda jong ikinong po menta batagabor kachingap jong i. Amen. Kublay ko Maria kabadab da kachingay ay utray don batlagar kuya panabaling kinay batlagar kuya so batlagar kuya so bo jong hao Jesu ko Maria bakul ko kami jong blay dadawai nagbanda jong ikinong po menta batagabor kachingap jong i. Amen. Kublai ko Maria kabadab da chingay ay utray don batlagar kuya panabaling kinay batlagar kuya so bo jong hao Jesu ko Maria bakul ko kami jong blay dadawai nagbanda jong ikinong po menta batagabor kachingap jong i. Amen. Kublai ko Maria kabadab da kachinga ay utray don batlagar kuya panabaling kinay batlagar kuya so bo jong hao Jesu ko Maria bakul ko kami jong blay dadawai nagbanda jong ikinong po menta batagabor kachingap jong i. Amen. Kublai ko Maria kabadab da kachinga ay utray don batlagar kuya panabaling kinay batlagar kuya so bo jong hao Jesu ko Maria bakul ko kami jong blay dadawai nagbanda jong ikinong po menta batagabor kachingap jong i. Amen. Kublai ko Maria kabadab da kachinga ay utray don batlagar kuya panabaling kinay batlagar kuya so bo jong hao Jesu ko Maria bakul ko kami jong blay dadawai nagbanda jong ikinong po menta batagabor kachingap jong i. Amen. Kublai ko Maria kabadab da kachinga ay utray don batlagar kuya panabaling kinay batlagar kuya so bo jong hao Jesu ko Maria bakul ko kami jong blay dadawai nagbanda jong ikinong po menta batagabor kachingap jong i. Amen. Kublai ko Maria kabadab da kachinga ay utray don batlagar kuya panabaling kinay batlagar kuya so bo jong hao Jesu ko Maria bakul ko kami jong blay dadawai nagbanda jong ikinong po menta batagabor kachingap jong i. Amen. Kabrom hau pa bada kun hau sim koy kumagalong hagpaminikong kumchuminda barbarabor chinomala chinom. Amen. Ko Jesu toma bikipop jong itipalay na hinagiti jok toyami kimisim baro syapang ham tam tam yaki kame katinglam Jesu jong. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ha kajing maya kabaar, tungin perkhat syapang kajing kiu Jesu syapneng
Kok pa jangi uba ning kan nok ba khoi ka teng jong mi kan wan ke hima jong mi kan nok ka mon jong mi ha ka khndo kum ba ning to ai ni min ta ka jing bam jangi ka bahala ka sngi ba to ma ingi kring kam jangi kum ba ni ringi ma bi ke bale sni ni ba wat ila mingi sha ka jing pen shoy hindrei to pelat ni na ka basnu amen kublei kumaria kapadap ka jingai e utrai the mad phab la kur khuya phana pling kin thei bala kur khuyo so po jong phau jisu kumaria ba khoj kmi jong blei to dwana ka banta jingi kinong pok menta ba ka por ka jinyap jingi amen kublei kumaria kapadap ka jingai e utrai the mad phab la kur khuya phana pling kin thei bala kur khuyo so po jong phau jisu Kumaria bakho ju mi jong ble to wine ka banta jungi ki nong pom menta batha ka por ke jinga jungi amen kuble kumaria ka badap ke jinga e utrai da mat phab la kur kuya phana pleng kin thai bala kur kuyo sok po jong phau jisu kumaria bakho ju mi jong ble to wine ka banta jungi ki nong pom menta batha ka por ke jinga jungi amen kuble kumaria ka badap ke jinga e utrai da mat phab la kur khuya phana pdengi kin thai bala kur khuyo sok po jong phau jisu kumaria bakho ju mi jong ble to dwana ka banta jungi ki nong pom menta ba ka por ka jinga jungi amen kuble kumaria ka padat ka jinga e utrai da mat phab la kur khuya phana pdengi kin thai bala kur khuyo sok po jong phau jisu kumaria bakho ju mi jong ble to dwana ka banta jungi ki nong pom menta patha ka por ka jingyap jingi amen kuble kumaria ka padat ka jingai e utrai da mat pham la kur khuya phana plengi kin thai bala kur khuyo sok po jong phau jisu kumaria bakho ju mi jong ble to dwana ka banta jingi ki nong pom menta patha ka por ka jingyap jingi amen kuble kumaria ka padat ka jingai e utrai da mat pham la kur khuya phana plengi kin thai bala kur khuyo sok po jong phau jisu kumaria bakho ju mi jong ble to dwana ka banta jingi ki nong pom menta ka por ka jingyam jingi amen kuble kumaria ka padat ka jingai e utrai da mat pham la kur khuya phana pdengi kin thai bala kur khuyo sok po jong phau jisu kumaria bakho ju mi jong ble to dwana ka banta jingi ki nong pom menta ka por ka jingyam jingi amen kuble kumaria ka padat ka jingai e mat phab la kur khuya phana pdengi kin thai bala kur khuyo sok po jong phau jisu kumaria bakho ju mi jong ble to dwana ka banta jingi ki nong pom menta ka por ka jingyam jingi amen kuble kumaria ka padat ka jingai e utrai mat phab la kur khuya phana pdengi kin thai bala kur khuyo sok po jong phau jisu kumaria bakho ju mi jong ble to dwana ka banta jingi ki nong pom menta ka por ka jingyam jingi amen ka buram hau pa bra kum ham sim bakhu kumba klalong ha ka bangning kong kum jementa barabo janam la janam amen ko jisu to ma bi ki pop jingi to palati na ting ji jok tela me ki men sim baro shabnen kham dam ki to berang kam e ka jingrap jing snei jami Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Hakajing maya kabalay, Tungine perkhat shapang ka jing hiaru min siyam bakhot halo ka Maria thesti barki apostol kok pa jangi uba neng kan nong ka bakhot ikateng jong mi kan wan ki ma jong mi kan mang ka mon jong mi hak kan do kumba ning to ai nanta ka jing bam jangi ka bala kasni batung ma ingi kiren kam jangi Rina na bi ka bala sini bagwat ilami ngi sha ka jing pen shoy hendrei to pelati na ka basni amen kublei kumaria kapadat ka jingai e utrai da mat pham la kur khuya pham pateng kin thai bala kur khuyo so po jong phau jisu kumaria bakho de kumi jong ple ka dwan ka banta jingi kinong po menta pa ka por ka jingai jingi amen kublei kumaria kapadat ka jingai e
Utrai the mud pavla kurkuya pana pedeng kintay. Malakar kuyo sok po jang pao jisu. Kumaria bakodi kumi jong play to divine kabanta jungi kinampo. Menta batagapor kajinya jungi amen. Kublay kumaria kapada kajinya Utrai the mud pavla kurkuya pana pedeng kintay. Malakar kuyo sok po jang pao jisu. Kumaria bakodi kumi jong play to divine kabanta jungi kinampo. Minta patagapor kajinya jungi amen. Kublay kumaria kapadat kajinya Utrai damat pavla kurkuya pana pedeng kintay. Malakar kuyo so po jong pao jisu. Kumaria bakodi kumi jong play to divine kabanta jungi kinampo. Minta patagapor kajinya jungi amen. Kublay kumaria kapadat kajinya Utrai damat pavla kurkuya pana pedeng kintay. Malakar kuyo so po jong pao jisu. Kumaria bakodi kumi jong play to divine kabanta jungi kinangpong. Minta patagapor kajinya jungi amen. Kublay kumaria kapadat kajinya Utrai damat pavla kurkuya pana pedeng kintay. Malakar kuyo so po jong pao jisu. Kumaria bakodi kumi jong play to divine kabanta jungi kinangpong. Minta patagapor kajinya jungi amen. Kublay kumaria kapadat kajinya Utrai damat pavla kurkuya pana pedeng kintay. Malakar kuyo sok po jong pao jisu. Kumaria bakodi kumi jong play to divine kabanta jungi kinangpong. Minta patagapor kajinya jungi amen. Kublay kumaria kapadat kajinya Utrai damat pavla kurkuya pana pedeng kintay. Malakar kuyo sok po jong pao jisu. Kumaria bakodi kumi jong play to divine kabanta jungi kinangpong. Minta patagapor kajinya jungi amen. Kublay kumaria kapadat kajinya Utrai damat pavla kurkuya pana pedeng kintay. Malakar kuyo sok po jong pao jisu. Kumaria bakodi kumi jong play to divine kabanta jungi kinangpong. Minta patagapor kajinya jungi amen. Kublay kumaria kapadat kajinya Utrai damat pavla kurkuya pana pedeng kintay. Malakar kuyo sok po jong pao jisu. Kumaria bakodi kumi jong play to divine kabanta jungi kinangpong. Minta patagapor kajinya jungi amen. Kaguram hau kabagla kum hau nasim bakod. Kumbagla long hakabamining kumju minta babarabor junam la junam amen. Ko jisu tuma bikipop jungi tupalat ingi nakating dijok. Tuila miki minsim baro shabneng kam tam miki tublam kam eka jungi rap jing Sngi jungi. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Hakajing maya kabasau, tingin perkhat shapang kajing shimno ikamari the suti shabneng. Kokpa jungi uba neng kanong bakod kadang jungi ha kakendo kumba ne to ay ni menta kajimbang jungi kabahala kasni batu maap ingi kiringkang jungi kumani kani maap ikipale sini rawat ilang ni sha Jingpynkhreh Henry to pelati nakabasni amen kublay kumaria kapadat kajinya Utrai damat pavla kurkuya pana pedeng kintay. Malakar kuyo sok po jong pao jisu. Kumaria bakodi kumi jong play to divine kabanta jungi kinangpong. Minta patagapor kajinya jungi amen. Kublay kumaria kapadat kajinya Utrai damat pavla kurkuya pana pedeng kintay. Malakar kuyo sok po jong pao jisu. Kumaria bakodi kumi jong play to divine kabanta jungi kinangpong. Minta patagapor kajinya jungi amen. Kublay kumaria kapadat kajinya Utrai damat pavla kurkuya pana pedeng kintay. Malakar kuyo sok po jong pao jisu. Kumaria bakodi kumi jong play to divine kabanta jungi kinangpong. Minta patagapor kajinya jungi amen. Kublay kumaria kapadat kajinya Utrai damat pavla kurkuya pana pedeng kintay. Malakar kuyo sok po jong pao jisu.
Maria ko de kami jong play ko menta jeni kinangpom menta kapor ke jinyap jeni amen kublay ko Maria kapadat ke jinya utray damat phag la kuya phanap deng kinthe bala kuyo sok po jong phau jisu ko Maria ko de kami jong play ke dwan kabenta jeni kinangpom menta kapor ke jinyap jeni amen kublay ko Maria kapadat ke jinya utray damat phab la kuya phanap deng kinthe bala kuyo sok po jong phau jisu ko Maria ko de kami jong play ke dwan kabenta jeni kinangpom menta kapor ke jinyap jeni amen kublay ko Maria kapadat ke jinya utray damat phab la kuya phanap deng kinthe bala kuyo sok po jong phau jisu ko Maria ko de kami jong play ke dwan kabenta jeni kinangpom menta kapor ke jinyap jeni amen kublay ko Maria kapadat ke jinya utray damat phab la kuya phanap deng kinthe bala kuyo sok po jong phau jisu ko Maria ko de kami jong play ke dwan kabenta jeni kinangpom menta kapor ke jinyap jeni amen kublay ko Maria kapadat ke jinya utray damat phab la kuya phanap deng kinthe bala kuyo sok po jong phau jisu ko Maria ko de kami jong play ke dwan kabenta jeni kinangpom menta kapor ke jinyap jeni amen kublay ko Maria kapadat ke jinya utray damat phab la kuya phanap deng kinthe bala kuyo sok po jong phau jisu ko Maria ko de kami jong play ke dwan kabenta jeni kinangpom menta kapor ke jinyap jeni amen ka buram hau pa hau kum hau nasiem bakut kumba kalalong hagabam ningkong kumjut menta babarabo junam la junam amen ko Jesu tuma ikipok jeni Tuila miki mensiem bro shabning ham dam dibin kam ek jingrap jins e jongmi Ave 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 Maria Ave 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 Maria Hakajing maya kabasan tungini perkhat shapang kajing pinpong pansniat ya kamaria thisti happening ba kaburam kiri khot baro kok pa jangi uba pening kan nong ka khot teng jongbi kan wan ke hima jongni kan nong ka mon jongni hat hindo kumba nen tuai ni menta kajing bam jangi ka bahala kasni batuma ingi kiring kam jangi kumba ni rima ikibale sni bawat ilamingi sha kajing penshoy henry tapalat ini nakabasni amen kublay ko Maria kapadat ke jinya utray damat phab la kuya phanap deng kinthe bala kuyo sok po jong phau jisu ko Maria ko de kami jong play ke dwan kabenta jeni kinangpom menta kapor ke jinya jeni amen kublay ko Maria kapadat ke jinya utray damat phab la kuya phanap deng kinthe bala kuyo sok po jong phau jisu ko Maria ko de kami jong play ke dwan kabenta jeni kinangpom menta kapor ke jinya jeni amen kublay ko Maria kapadat ke jinya utray damat phab la kuya phanap deng kinthe bala kuyo sok po jong phau jisu ko Maria ko de kami jong play ke dwan kabenta jeni kinangpom menta kapor ke jinya jeni amen kublay ko Maria kapadat ke jinya utray damat phab la kuya phanap deng kinthe bala kuyo sok po jong phau jisu ko Maria ko de kami jong play ke dwan kabenta jeni kinangpom menta kapor ke jinya jeni amen kublay ko Maria kapadat ke jinya utray damat phab la kuya phanap deng kinthe bala kuyo sok po jong phau jisu ko Maria ko de kami jong play ke dwan kabenta jeni kinangpom menta kapor ke jinya jeni amen kublay ko Maria kapadat ke jinya utray damat phab la kuya phanap deng kinthe bala kuyo sok po jong phau jisu ko Maria ko de kami jong play ke dwan kabenta jeni kinangpom menta kapor ke jinya jeni amen kublay ko Maria kapadat ke jinya utray damat phab la kuya phanap deng kinthe bala kuyo sok po jong phau jisu ko
Maria bakhoi de mi jong ble to dwai na kabenta jingi kinong po menta ban ka por ka jingyap jingi amen kuble ko Maria kabadat ka jingai e utrai tamat phab la kurkuya pa na petengi kinthei bala kurkuya so po jong phau jisu ko Maria bakhoi de mi jong ble to dwai na kabenta jingi kinong po menta ban ka por ka jingyap jingi amen kuble ko Maria kabadat ka jingai e try the mat pa bala kurkuya pa na pedengi kintai bala kurkuya so ko jong phau jisu ko Maria bakho mi jong ble to dwai na kabenta jingi kinong pom menta patha ka por ka jingyap jingi amen kuble ko Maria kapada ka jingai e utrai the mat pa bala kurkuya pa na pedengi kintai bala kurkuya so ko jong phau jisu ko Maria bakho mi jong ble to dwai na kabenta jingi kinong pom menta patha ka por ka jingyap jingi amen ka buram hau pa bra kum hau men sim bakhoi kumba kralong ha ka maning kong kum jo menta barabo jinam la jinam amen ko jisu to ma bi ki pop jingi to palat jingi na ka ding to jok to ila mi ki men sim baro shabling kham tam ki to branga me ka jingrap jingi snei jong mi Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Kublai kusim, kukmi kajing snei kujing im kujing thiang ba kujing kermen jangi, kublai shapangi patangi ki khon jong ka im, ya ki balapin rakam pa shapangi ut da kabale smusi. Bada kabayam hakani katham baja umat tupan phai tukum ta ko ya sa jangi yalai khamat bi snei jong pha shangi bada ni kani ka jing pin rakam pa tupan I hangi yo jisu so bla ko khu po jong pha kumaria thesti bas bon bajam no babathiang kalitni jong kamaria thesti ko trai to isnei ko Christ to isnei ko trai to isnei ko Christ ngap ingi ko Christ ngap isnei ingi ko blei pa na beneng ko blei khonong penem ka perthei ko blei men siem bakhon ko Trinity bakhoj wei blei ko Maria bakhon ko nong khablei bakhon ko thei sati bakhoj ki thei sati ko kmi Chris ko kmi ka balang ko kmi ka jing ai ai blei ko kmi basngurtam ko kmi baswatitam ko kmi bamla penjon ko kmi bamla pensniu ko kmi basngau in ko kmi basngau phla ko kmi ka jing ai bot babha ko kmi nong thau ko kmi nong penim ko thei sati bastatam ko thei sati badan buram ko thei sati badan nam ko thei sati badan bor ko thei sati basbun ko thei sati bayai ne ko yet kmi ka hok ko khat ka jing stan ko daw ka jing kamen jangi ko jindyang mensim ko jindyang basngau buram ko jindyang mabha e ka jing rublei ko tiu kulap mensim ko mod udabin ko mod banyat hati ko yeng siar ko sinduk ka jutang ko jing khang beneng ko lor shai ko jing kot ki bapang ko jakari ki nong pop ko jing tingen ki basngusi ko nong yarap ki kristan ko siem ki angel ko siem ki patria ko siem ki nangat hu lupa ko siem ki apostol ko siem ki martir ko siem ki nong phla ko siem ki thei sati ko siem ki riu khoj baro ko siem bala pun khlam pop tin rai ko siem bala shimno shabneng ko siem urosri bakhoj ko siem ka jingsuk
Ko khon lang broad ublay ubakit no ikipop ka perthei. Ko khon lang broad ublay ubakit no ikipop ka perthei. Ko khon lang broad ublay ubakit no ikipop ka perthei. Ngia pedri hapo ka jingya da jong pa ko nong kablay bakut. Wat kan dai ka jing karpa jangi hai ka jing shitom. Henry to pelat jangi barabor na ka jing siye barok. Ko thesti bulan buram bala karku. To duwai na kabanta jangi ko nong kablay bakut. Tongin ni duwai. Ablay kan rat ni karpa to ay hangi ki shakri jong me. Ya ka jing ko jing kya bayane jong kamen siyem bakamet. Bada ka jing asad bulan buram jong kamaria bakut. Kabaya isa ka thesati. Banla na ka jing snoshi babanta. Baban yodap na ka jing kamen bom jukut. Da ukris utray jangi amen. Token mau kumaria thesati bas buntam. Bam padrio sngo menuru. Bapal ino ya uno uba bretiliela ka jing shanya apa. Uba khot ka jing rap jongpa. Baru bakarpa ka jing dwai lem jongpa. Ni da ka ju ka jing shanya ni pet shapa ku thesati ki thesati baro bat kukmi. Ni wan shapa ni yang ban ni o da khama jongpa. Ni kinong pop kukmi jong ktien bom chukut. Wat kan tai ki ktien jongi. Henry to shash scoring ni da ka basbun. Matus ngap isinayi. Kajing IT hakamaria ka nangarap ki Kristan. Kumaria bakhoitam ko nangarap ki Kristan. Nyai ti lut iladi hapha. Nyai ti yalai ki jing mut bat ki jing perkhat baro. Yala ka danu bat ki jing kwa jongka baro. Yala ka met lang bat ki kam jongka baro. Nyai ti hapha me ba min sim. Bangindubla ban shukri hogyo jisu kumba phalale. Duk yangi baro hapo ki tham yang jong ka jing suma su kher jongpha. Ba en don nangi manuru. Uban ino ka jing e jongpha. To ai bah ki jing penshoy ngin kloy ban phet shapa da ka jing shania. To ai ba da ka ba puson ka kerteng ba ka nam ba kho jongpha. Ngin klan me ba min siem ban yele persha ki nong shun min siem jongi. Khnang bang idup long ki ba bet ban long ka pang snya ba ko do jongpha habneng. To ngin ni dwai. Ku blay ba kraw bor bar bai snai. Ubala ai ka maria thesti ban long ka nang da jong ki Kristan. To ai bangi ki bala yo jing krishan da kane ka jingeda ngin to sha prang ha ka jingele jong ka jingim bat ngin jap thiaw yo baman hatmir ka jingya da ukris utrai jongi amen. Ya kani kapor ha shwa bing ya sngo ya ktin ka jong blay tangin khot karpat yo min siam ba khot ha kani ka sngi kat bangi dang Jingpynkhreh banyo mat yung mensim bakho banyo yang mensim bakho banyo ya ka jingpen se ba pura jong mensim bakho ya ka Sngi Pentekost nginang thrang shu yung mensim bakho bangwanang her halo jingi we pe we ka dono ka jingi ka mensim ka jingi ka jing mo jing perkhat jingi banginang la banyo ka ta ka bo jong ka jing stat ka jing sngot ho ka jing shampang banginang am jiliu ka ktien jong trai banginang la ban pen phriang ru ya ka ktien ka jong u ka ktien ka baim ko men ko para da ka do ka bas ngoret to ngin thrang yung mensim bakhot ha ka ni kapor ngin IT ala ka jong ka mensim ha ka jing mo jing perkhat ka jongi ka do ka jongi ha mensim bakhot ba un shimti ngi ha ka ni kapor un shimti ngi ha ka ni ka janmit bangin nang ngam jlieu ha ka ktien ka jong blai mensim bakhot mensim bakhot Wan shangya menta kapen ko Wan mensimba ko don Wan penhem yang ada keding jong me I don't know jong akan hem daji It yummy
Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Jesu, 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 Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Let us listen from the book of Prophet Isaiah, chapter 11, verse 2. Tungin sngap nakakitab Isaya kalnong kabakhatwe kadukot ar. Halo jong u en sa shongsa umansiem utray. Umansiem kajing start bat kajing shampang. Umansiem kajing sian bud bat kabor. Umansiem kajing tip bat kajing ting buram ya utray. Beloved brothers and sisters, today let us reflect together on one of the gifts of the Holy Spirit, that is fortitude. Kohmen ko para hau tray Jesus Christ. Mentakas ngi tungin pusan halor kaway kajing ay jong mansiem bakhot. Bakata kadi kajing ay jong kajing shlur. Fortitude is one of the gifts of the Holy Spirit. Kajing shlur kalong kaway kajing ay jong mansiem bakhot. This gift is a special power given by the Holy Spirit to embolden us. Kani kalong kabor kaba kerpang ba ay jong mansiem bakhot ban penshlur yangi. It is an extraordinary energy given by the Holy Spirit. Kalong kabor kaba kerpang ba ay ngi da mansiem bakhot. It is God-given ability to meet all the adversaries with the composer. Kadai kajing ay no blay bangin la ban kendo ya kijing e da kata kajing jai jai. It is also courage to say continuously yes to the Lord. Kalong ru kajing shlur ban ong hoot ya utray. Fortitude means a firmness of mind in doing good and in avoiding evil. Kajing shlur kamut kajing mut kebas kem bangin le baban kiar na kebas niu kam tam e hakapor bangi jinjar. Particularly when it is difficult or dangerous to do so. Kam tam e hakapor bangi jinjar me kendo kajing shitam. It is an unwavering commitment to God. Kalong kata Shows itself as moral strength, courage, determination, patient endurance, and long suffering. bat kapan e yakabor kajing shlur kajing thrang kajing yasha bat kajing shashtam kabajlan. Let's take the life of Saint Alphonsa. Tungin shim yakanuksa jong Alfonsa bakhot. She experienced bouts of convulsions. Ka layo amat yakata kajing pang ha kamet kajong kajing pang kabakiring. She could not eat despite feeling hungry. But hakat kata kajing pang kajong karu kane teng teng lai kenta ne hadu hinyaw kenta. The fever that the attack may occur at specific time. But kata kajing shitam ka kaju awan barbor ha kata kapor kaba jaman kapor. When her superiors suggested that she should pray for permanent relief. But kibahalor kajongka kisupira kajongka kila ong yaka bak kila ajang mut yaka bakade banduai nakabanta kata kajing latlot. She answered, I am ready to suffer not only this but anything. But kala jubab ngalong kabakloy ban shashitam amtang katni henry yakano kanoru. Amazingly, her sufferings notwithstanding. But kata kajing shitam kajongka dakabor kabaphala henry kadang ne. She generally appeared manly tired. But kata kajing shitam hakamet kajongka bakajing thaj ru kadang ne. Causing others, those who visited her, to forget her actual physical condition. Henry wat ada kalong bat kadan hapdeng kajing pang kajing shitam kiwei kibrio kibawan jungo eka kibawan pet yaka kiklet bakadan ru kata kajing shitam. And again we see in the Acts of the Apostles. But ninyo iru hakikam jang ki apostol Chapter 16, verse 16 onwards. kalnong kabakhandriu kadukhat khandriu terter How Paul and Silas were dragged into the marketplace. kumno u Paulos pat usilas kila syaring syakinong sinsyar ha kajakayaw Before the authorities, kamat jang kinong sinsyar.
they were thrown into the prison. Bat kilasha thap ru hapo bendi hapo patok. But in the midst of these sufferings, Henry hapadeng jong kita kajing shitom. they were singing and praying hymns to God. Kila dwai bat kilaya ro ya utrai. My dear brothers and sisters, Ko himen ko para ha utrai Jesus Christ. it was the gift of fortitude that enabled them to take up the sufferings courageously. Kade kabo jong kajing shlur ba kilala ban yele ikijing e jong ki da kajing shlur. As we are preparing for the feast of Pentecost, Kat ba ngirang Jingpynkhreh ya kasngi buram jong ka Pentecost. let us pray earnestly that the Lord may fill us with the gift of fortitude, Tungin dwai hang mensiam bakho kajing ai jong kajing shlur. that we too, like Saint Alphonsa, Paul and Silas, we see in the Acts of the Apostles, may able to face all the difficulties and trials courageously. Ba mangiru kum ka Alfonsa bakho kum Paulos baru Silas habang yu I hakikam jong ki apostol bangin la banyele ikita kajing eru da kajing shlur. And say continuously yes to the Lord, like Mother Mary. Ba ngin ong hoot barabor ya utrai kum ka Maria. Saint John chapter 16 verse 13 says, Yohanes bakot ha gospel jeng u kal nong ka bakhanrio ka dukot khatlayu ong. Enda umansiam ka jing shisha unwan un sayalam yapi sha ka jing shisha barok. Un omkren naladehi Henry unkren yakata ka ba uyo sngaw but anya thu hapi ya ki e ban sawan. Let us all close our eyes and reflect and pray to the Lord. Tungin kabrap ila ki jang ki khamat jangi but ngin pusan pa ngin dwai ha utrai. O Holy Spirit of truth, Ko mensiam bakho jang ka jing shisha. bless us and guide us, Kurkuyangi bat yalam yangi. so that we move Kanang ba ngin la banyat only along the path of Jesus Christ. bangin la banyat tang hakalinti jong Jesus Christ. Perakat pangi duai haganega por nagabenta ka jingai ka pan jung mensiam bakoi ya ka jing shlur ba ka jingaisha ai mensiam bakoi Jingpynkhreh ni namarni baro idon kam ya ka jingai ka tinga senjuni aga jingim shimet juni ka bangi fang ka bangi stam ka bangi sojinja darang ilong ikun badap ta ka por inom doji garmen in senang ia chapra tongin duai bagi duai orang free mainstream bakui. Nganget hau blay pa banung bo baro unong thau ka beneng baka khandong marau Jesus Christ ko mamarwe jung utrai jungi yau bala punong mensiam bakho yau bala khana ka Maria thesiti yau bala shala ben hapo Pontius Pilatus la sana pnayu la ya bala tapyu ula yar shikibaya ha ka si ka bala ula mi pan kibaya Ulakiu shabneng usong shakamon uplay kupa brimbo baro nang ta uwan pa bimbishar ki baim ki bayam nganget hang mensim bakut ha ka balang Catholic bakut ha ka jing slok ki report ha ka jing ma bikipom ha ka jing mi pat ka do ma ka jing embom chukut amen Kukpa jungi uba beneng kanong ka bakut ka teng jongmi kanwan ki hima jongmi kanong ka mon jongmi ha ka kendo kumba beneng to ay ngi menta ka jingbam jingi ka bahala kasngi batuma ingi kiringkang jingi kumbangi ringi ma biki bales niu ingi bawat yalam ingi sha ka Jingpynkhreh Henry to palat ni nakabasniu amen kublay ko Maria kapadat ka jingay utray the madphab la kurkuya phana padeng kinthai bala kurkuyo so po jong phau Jisu ko Maria bukho de kumi jong blay to dwai nakabenta jingi kinangpong Menta berkapor ke jingyap jingi amen. Kaburam hau kababro kum rang sin put kumbat lalong hak bamningkong kunju menta paparapoj nam la jinom amen. Umin sim bakut unsa hiar halor jong pi barkabor jong bakli tam kan saka serniu ya pi. Kajubab kolong pendap ya kajing im jingi. Kumin sim bakut kajing kular utrai jingi pendap ya kajing im jingi. Kumensim bakhoy ka jing kular utrai jangi
ya ka jing em jangi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pendap ya ka jing em jangi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pendap ya ka jing em jangi kujing bakhoi ka jing kular utrai jangi pendap ya ka jing em jangi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pendap ya ka jing em jangi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pendap ya ka jing em jangi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pendap ya ka jing em jangi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pendap ya ka jing em jangi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pendap ya ka jing em jangi ka buram hau pa bra kum rau ma sem bakhoi kumbak la long ha ka bam ning kong kum ju men ta ba bo chnam la chnam amen beten ya ka jing em jangi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi beten ya ka jing em jangi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi beten ya ka jing em jangi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi beten ya ka jing em jangi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi beten ya ka jing em jangi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi beten ya ka jing em jangi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi ka jing em jangi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi beten ya ka jing em jangi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi beten ya ka jing em jangi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi beten ya ka jing em jangi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi beten ya ka jing em jangi ka buram hau pa bra khom rau ma sem bakhoi kumbak la long ha ka bam ning kong kum ju men ta ba bo chnam la chnam amen pen kan tang ya jing em jangi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pen kan tang ya jing em jangi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pen kan tang ya jing em jangi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pen kan tang ya jing em jangi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pen kan tang ya jing em jangi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pen kan tang ya jing em jangi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pen kan tang ya jing em jangi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pen kan tang ya jing em jangi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pen kan tang ya jing em jangi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pen kan tang ya jing em jangi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pen kan tang ya jing em jangi ka buram hau pa bra khom rau ma sem bakhoi kumbak la long ha ka bam ning kong kum ju men ta ba bo chnam la chnam amen pen klang hangi da ka ding jing blai jong mi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pen klang hangi da ka ding jing blai jong mi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pen klang hangi da ka ding jing blai jong mi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pen klang hangi da ka ding jing blai jong mi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pen klang hangi da ka ding jing blai jong mi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pen klang hangi da ka ding jing blai jong mi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pen klang hangi da ka ding jing blai jong mi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pen klang hangi da ka ding jing blai jong mi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pen klang hangi da ka ding jing blai jong mi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pen klang hangi da ka ding jing blai jong mi kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pen klang hangi da ka ding jing blai jong mi ka buram hau pa bra khom rau ma sem bakhoi kumbak la long ha ka bam ning kong kum ju men ta ba bo chnam la chnam amen pendap ya jing em jangi da ki jin ai ki so bat ki sap ki phong kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi ya jing em jangi da ki jin ai ki so bat ki sap ki phong kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pendap ya jing em jangi da ki jin ai ki so bat ki sap ki phong kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pendap ya jing em jangi da ki jin ai ki so bat ki sap ki phong kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pendap ya jing em jangi da ki jin ai ki so bat ki sap ki phong kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pendap ya jing em jangi da ki jin ai ki so bat ki sap ki phong kumen sem bakhoi ka jing kular utrai jangi pendap ya jing em jangi da ki jin ai ki so bat ki sap ki phong
kumin siem bakhoi ka jing kular utrai jongi pendap ya jing em jongi da ki jing ai ki so bat ki sap ki phong kumin siem bakhoi ka jing kular utrai jongi pendap ya jing em jongi da ki jing ai ki so bat ki sap ki phong kumin siem bakhoi ka jing kular utrai jongi pendap ya jing em jongi da ki jing ai ki so bat ki sap ki phong kumin siem bakhoi ka jing kular utrai jongi Nya ching im jangi da ki jin ai ki so bat ki sap ki phong ka buram ha pa bra kum rau min sim ba khoi kum ba la long ha ka bam ning kong kum ju min da ba bra bo nam la jinam amen ka jing dwai ha min sim ba khoi wan min sim ba khoi pen sha ya ka donu jonga bangan yo I ya ki ba dei jong blei wan min sim ba khoi ha ka jing mot jonga bangan tip thu ya ki ba dei jong blei wan min sim bakhoi haka min sim jonga bangan long tang jong ublei pen kentang yakat ka banga perkhat ngakren bat ngale khnang ba ki e kin long nakabanta ka burom ublei amen hallelujah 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 I can urlang sa susin apareng jani ya ka Pentekost ibaro bisimenda agane ka jingdawai online ye kau Jesu pe kau Jesu terpad ya Jesu ni pang ni shitam idon kam ya ka borga me halo jani when yaisha ya ke baro na ka jingslo baba wange jingtenju baba wange jingtenja baba wange jingpang jingshitam habangi tiap pang haki hospital habat ini pang tiap pang haki bagaimana ya bor one man simba put one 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 one Jesus one Jesus Christ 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 Jesus Christ Jesus Christ Jesus Christ Jesus Christ Hallelujah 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 Amen Hallelujah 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 Hallelujah
Jesu bore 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 ngi pensle ngi hallelujah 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 Jesu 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 hallelujah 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 Jesu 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 hallelujah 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 Jesu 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 hallelujah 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 Jesu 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 hallelujah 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 Jesu Jesu hallelujah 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 Jesu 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 hallelujah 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 Jesu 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 hallelujah Jesu Jesu hallelujah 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 Jesu Ko himan ko para kaba ngidang Pentekost na kabinda ka Pentekost akan ka Sngi bahanyu tongin agar padi au Jesu Pentekost yang imenda ai ba ar ka jingang nur jangi lang ka pasaiso ai ki bapang ki beshu tam kinang yo Jingpynkhreh ai ki bela sakama kinang wan pai ai ba ar ro ki inga sem jangi kinang dap daga bor jang men siam bakui ai ki sap ki pong jang men siam bakui ki so jang men siam bakui ke jingai jang men siam bakui nang roi hapo jangi bangilong ki kristan ba shirhem balong ki sakhi hapadeng jangi haki inga sem jangi haki imlang salang jangi haka balang barok away tongin kar padi au Jesu Pentekost ku yang ihagni kar lemma Kerku yangi kerku trai Kerku yangi kerku trai Kerku yangi kerku trai Kerku Kerputra Shimti yangi shimti tra Shimti yangi shimti tra Shimti yangi shimti tra Kaburam hauk pabra khung bra um sim bakhoi ko dano bhutam Jesu ko Francis Jesus bakhoi ko mari ko mi jang jing solam hak teng pabra khum sim bakhoi amen any ro utrai Jesu Christ